Mynta ka la sngi U Blei, ka 14 tarik u Naitung ka dei ka sngi ban pynsah jingkynmaw ïa ki nongïalam bad ki dkhot jong ka West Khasi Hills Blood Donors Organization ryngkat u nongthoh khubor jong u Mawphor bad T7 News na West Khasi Hills ba kin leit ban noh synñiang snam sha ka Blood Center jong ka Civil Hospital Nongstoiñ kaba don ha Mawa Ïawban Mawkadiang. Ha katei ka sngi, shuwa ban leit noh synñiang ïa ka snam, la pynlong ïa ka jingïalang ba lyngkot ha phyllaw jong katei ka center ha kaba la pynïaid da u Bah Lumlangkhar Syiemlieh, President ka organization, ha ryngkat ka jingïadon lang jong ka Kong Medaris Lyngdoh, Secretary bad ki dkhot u Dr. Eric Wanniang, uba dei peit ïa katei ka center, ki nurse kiba trei ha katei ka center bad kiwei kiwei. Ha katei ka sngi la ïoh shibun ki jingpynshai na u Dr. Eric Wanniang ha kaba ïadei bad ka jingdonkam jong ka snam ha katei ka jaka sumar. Ha kajuh ka por u la pynshai ba haduh mynta ki la don haduh 540 ngut ki nongpang kiba donkam snam kyrkieh ki la ïoh jingkoit na ka jingdon jong katei ka Blood Center. Blood Donors Organization, Kong Meda, ba long General Secretary jong kane ka juh ka association, kiwei pat ki members kiba don lang ha kane ka por, bad kumjuh ruh kiba dei na ka press. Ngam lah tham da pynpaw ïa ka jingsngewtynnat bad ka jingsngewkmen ka jong nga ïa kaba ngi ïohi ïa u soh ba u sei soh ïa kiei kiei kiba ngi la beh symbai naduh mynshuwa. Nga kynmaw ki por ba i Kong Amanda i ju wan, i ju wan man ka por ban pyrshang. Nga shait sngewsih namar ba i shait wan ïalam san ngut hynriew ngut. Te teng teng baroh san ngut hynriew ngut kim long re ban ai snam. Te tang ba kato ka jingtrei shitom ka jong phi Kong Amanda kam long kaba lehnoh ei. Kumta kumne khrui ngi sdang ngi form da kawei ka association. Bad ha kane ka association, organization ngi ïohi ba bun ki briew ba ïa sngewbha kti lang. Te na ka liang ka jong nga nga sngewkmen namar balei nga shait lap, nga shait lap ba bun ba ki nongpang ki donkam ïa ka snam kyrkieh kyrkieh. Oi, ka liang jong ngi kat kaba ka don stock ngi dang ai. Bad ngi ong ïa ki ngim pynbor ïa ki ba kin wan ban ai noh mynta mynta lane lashai lane la shisngi. Ngi ong ïa ki lada phi don phi lah ban wan ai lashai la shisngi, lada phim lah ym lei lei kham hadien ngi ai por ïa ki. Te kumba nga kren mynne shuwa ban sdang ïa kane ka jingïalang, nga ka don ka jingthmu, ka don kata ka jingïohi ka jong nga, ka vision jong nga ba nga kwah ban kan poi kata ka por ha kaba ki nongpang kim donkam shuh ban wad briew ban wan kujli snam. Namar ka snam kaba don lypa hapoh blood bank kaba biang lypa. Bad nga kwah ba ha kawei ka sngi ngin ïoh ban tah sa iwei i poster hangtei, la dap palat ka snam, ngim shim snam shuh mynta. Nga kwah ba kata ka jingthoh ka don hangtei. Kan don kaba kum kata. Ka mut ba baroh ki briew kin ïoh mynsiem bad kin sngew ba kane ka dei ka jingkyrkhu ka jong uwei u ar, dei jong baroh lang kyllum ba ban pynbiang ïa ka stock jong ka snam hapoh jong ka blood bank. Te khyndiat shaphang ka snam, ka snam ym lah ban ai na ka snam mrad lane na ka snam jong kino kino ki jait, ki snam syiar ha u briew. Te ka snam briew kaba lah ban ïarap ïa u briew ba donkam ïa ka snam. Bad ym don haduh mynta, phi i bun ki dawai lah ban thied, lah ban shna. Te haduh kane ka khyllipmat ngam ong ba kam ïaid research, ki bun ki research kiba la ïaid shakhmat ba ki mut ban shna ïa ka artificial blood. Te haduh mynta ym pat don kaba kum kata. Bad dei tang ka snam jong u briew hi ba lah ban ïarap ïa u briew. Nangta kita ki khep kiba ngi shait lap bun sien ba kita ki briew kiba donkam ïa ka snam. Khamtam eh lada dei kiba shu duda snam lehse ki lah dang lah ban ap shi sngi ar sngi shi taïew. Hynrei kaba kyrkieh kyrkieh kum ki kam ba bleed ha ka por ba armet, kum ki kam, kum ha ki por ki khep kumba don ki accident, ki khep ba ki don ki accident kiba jia kyndit kyndit, syndet syndet, ym lah ban ïarap da kiwei pat, hynrei tang da ka snam. Bad don ki jait jingpang, ki jait jingpang kiba duna ïa ka snam. ki thalassemia, ki hemophilia. Ngan teng teng ha por ba leh surgery, kum dei ha, dei ba mut tam, kum dei ki thied tam ba heh, bleed, mlak, mlak set, ban khap ïa ka snam.